da ka Jingpynkhreh jong dor bar Shillong Umsning proper e ya ka Jingpynkhreh peni Jingpynkhreh breu jong kilong kami ha ka tamasa Umsning Spring Fest 2024 lala ban saki ke Jingdon sap bat ke Jingshilor jong kilong kami hari Bhoi district ha ka bahadu Phun ngot kilong kami nakaleng kilawan bani bynta ha ke Jingpynkhreh ye ka balatip kum ka Mrs Umsning Spring Fest 2024 ki pajba kilwan ban sakhi ek negi Jingpynkhreh bat kalalong ke jing ai mansim bat ke jing Christian ye kilong kami ki balalong shilur ban kiu ha kene kerensan ha ka bekut jong ke Jingpynkhreh ikong Balarisha umpa ibana ka Shillong Umsning proper b ila ra ye kanam kum ka long kami ke bhabri utam na pedeng jong ki Phun ngot kilong kami ki balwan bane bynta ha kene Jingpynkhreh bat lapan phong ye pan singat dai kong wanri pengrup ibidai Miss Northeast India jong snem arajar khatsan ibelong ru iwei na ki nong ak film khasi bapaunam jong gajala goes to contestant number 7 Balarisha. nang ta ya ka first runners up lara dai kong Florida marweng ibana ka Shillong Umsning proper e badi kanam second runners up la yora dai kong Jit Dalin Rumnong da ka Shillong Sumer lawan ru ban sakhi ye kene Jingpynkhreh da uba ransom sutnga uba Rocky Kela uba Angel Star Khonghat ubri orang ba Shillong uba Ruben Lengdo ubri secretary Shillong uba Pendap Lang Walang uba Jambor Lapang lempat kiwe-kiwe kumban syupun ken mau khendian ba ya kene kita masa Umsning Spring Fest on penkut ha ka arpulai terik ulber arjar arpsau bat ha kene si penkut kindon shibun ki Jingpen bernya na ki nongrwai ki ba pau jong jela ki ba kentup ye kong Gracel Rupme wan bah khongsit lembat kiwe-kiwe shushu kan don ru ka hausi bumper ya ka balabu ya ka khosnam da ka song pisa ka ba arlak tengka na ka benta ki ba biang ka bok ka nasib
Pants down. Pants down. Okay, ladies, you will read exactly what you have written. Pintulik ay mapilato. And I request the MC to check. Matry ka sa full kiling ba ang judge ilang siya kunong ba pihapon kulitik kung makikita mo ang inyong sa pingla ang mo don't add, please don't add. You have to read exactly what you have written. So to begin with, I will call upon contestant number 7 to kindly read your answer. Banlong parabor ti baslut banong tingrangin mi syakmat ban pengiyala ti jong kisap banlong barabor ti basngewbha